Nakadaw jong ka jingiakhih bashyrkhei ha Bangladesh ki pulit iada Khappud Border Security Force BSF kila Pynjur ya kilat jingiada ha baroh shilynter ki jaka Khappud kiba jlan haduh saus pa sau pusau kilometer bat ke Bangladesh. Inspector General IG BSF Meghalaya Harbax Singh Dhillon uloong ka kamram bakongsan hakini kisngi kalong ban pynrung ya ki Samla pule jong kari India kibawan na ki nongbah jong ke Bangladesh. Naduh ka tarik Naitung kidan haduh sanspa anyo pusangot ki Samla pule ki balawan pet na kategori namar ka syong kasa kam syangan syu hakini kisngi. Nakini ki Samla ki balawan pai sauspa lai pusangut ki day na Nepal prangut ki day na Bhutan bat kiwe bat ki day na ri India. Kini ki Samla pule ki larung sya India na daw ki integrated checkpost na ki than lom Garo bat khat prangut ki larung na Kilapara ICP West Garo Hills. Hakini ki jaka rung ki BSF kila penbiang ru ya ki jaka bam ki umdi ki dawai bat kiwe ki jingdan kam jong kini ki Samla pule. Lakmi lenti badang buon ki Samla pule ki banwan pet na Bangladesh sya India hakini ki sngi ki bandang wan. Loong ki he ke BSF. Ki BSF kila penjuru ya ka jingtalasi bannom ailat ya ki Bangladeshi banrung syari India.